Hapo juga ni kejala ke jengi mentah. Kiwi ki amle kiwi ki parti. Kiwi ki nomi kemat kile kaya paiba. Kile kaya paiba kile kaya ngi upaiba na kapor cakapor ki pensyat long ba pensyat ya ka sri. Ki pensyat sri yang apa dia pi. Ki paiba. Ki emle jongi kile kaya ngi. Setiap kini ki emle jongi kile kaya ngi. Kum bale kai kamiao ya ikenai. Setiap am kamiao kale kaya ikenai. Kamiao kale kaya ikenai ka pensyat ka thap ka le kumni kumta kale kai. Itu ikenai ba pli pang. Isngauret mensim. Snauting. Namar ta kadau. Mangi ki paiba. Haba kini kinang mi khamat ki jungi. Kini kinang mi khamat ki jungi. Ki pensyat yangi nakawai ka parti syakawai ka parti. Ki pensyat yangi ngimdon dor ai hakmat jungki. Ngimdon kata dor ai hakmat ka jungki. Ngilong ki nyut hakmat ka jungki. Pitip. Ngiri ki nyut. Lada omde ki nyut de. Hakapor bagiwan ban kombas. Election. Kiong yangi gumni. Penjob yang nganom lek syakawai ka parti. Ngasa akan ka parti. Badai tong kan ka parti kepala ban yada ya pi. Badai tong kan ka parti kila kala ban yada na mata ka jot ka pe kiong ngana. Na tang sujok. Ki ya mare kuma mare ki merat. Kuma mare ki kulai hagi menam thama. Nganom lek ngalek syakawai ka parti. Kimong re ka por bagiwan mal kumbas yang yang apa pi. Penjob yang ate, penjob yang ngan ai ki development ki baper ngawra ya karoi ka par dei tong kan ka seng ka bala banjada mengi poi ba rongi langom ki pai ba babun ki bala sya penbit bat kum juru ki omba ki sengriulum ki ong penjob yangi bangin yo sensyar marwei. Ki sengriulum ki kamel de baki de kita ki sengriulum penjob dengi ngin tau ka wei ka parti ban sensyar marwei hapo jung ka jala ka jungi ona de penjob sei kita gile sei ki UDP sei ki SPDP sei ki PDF sei gile kita hato ki sensyar marwei hapo jung ka jala jungi mentah kini bro gede kita ki jing penbit. Kini bro gede kita ke jimpen bit ki joki na kapor yangi ki sengriulum ki ong ka UDP SSPDP PDF komda ter penjob yangi ngi ki sengriulum ki babat ya ka kendeu ke siap bat pene pansa ya ke riti ka dustur ulung syua uman syua ona gilde penjob hato ki sensyar marwei menda kene ke jing thok kene ke jing ka jing thok bat ka jing skor jong kene ki briu ken mau ba ki sin kasni pinyo ka jubab kumba pibet kumta pinot kan sadon ka por ka baki niki amle ki basa thok yo pai ba ka sadon ka por ka hakik ka baki habban shong hakik ka ba dum klem jing shaye kasur jong pai ba ka ni kasur jing duai kasur jong pai ba ka wanra ka jing teli hapeng jong ka jai benriu te phile kai ya ka jing teli hato ka long ka badai si perkat dia kata kasuki ka pibat manta si kata pi perkat ba kasuki kan ne sa ka jing shong ka jing pi kasuki ka pisong manta pi perkat ba kasuki kan ai forever aner bar ya bi em kadon daga validity kan mau bahaya kata kasuki ka pibat ka dei kasuki ka jing pi ka dei kasuki jong pai ba upai ba ula ban penrem upai ba ula ban pen ai pi syaga kendong ka ba jar marwei kan mau bahaya kata wat nom le kai bat pai ba mar kadegari jungi kadegari ka ba sensyar pai ba om gari ka ba sensyar bonbor om gari ka ba le jubor hoj menta ka la posyata tang ba kan mau bahaya kata kari kasi jungi kani kari ka jungi kamde kata kari ka pila ban wanra ya kita ki aji kanun ki ba
kiba penpat penprai benriu kiba paria ya kejat benriu dengan kuat penpai bat ke seng kongres kani ke seng kongres hakapor ka bakiwan ban kombas yani hakapor kiwan ban kombas yang apa dia pi penjob yangi ke seng kongres deitang ke seng kongres kaba la ban pene yakin yam kirukom ki bompersya yakan yam kirukom kajing yada ya ki Kristen kajing yada namata kiba ki wei kiba wan poi ei hapo kajela kajingi ki ong ba ya deitang ke seng kongres kabala ban yada namata jingi kirit pai namata ki niam Buddhis lane ki niam Kristen lane ki nuki jai niam deitang ke seng kongres kabala ban defend namata jinga bani piki ong onda kila dep ban job kile sei kile akata ka ba persya em nomor ba gi iba gi iba hakan ka por ka bamenta gi iba ka jingle ka joki ka long sya ka bapalat kila le kai yang sya ka bapalat kila pen syat yang sya ka bapalat kumbasar pelau yaitu jabo star satu lane tu star satu a satu kila pen syat kem tu halas kila bread ngila long ka tuga nyut deh akamat yang ki menta ki bread yang ikat bagi mon kile yang ikat bagi mon teh hato kat ne kajing syak syukur hato pilang kersannya ki kat ne kajing syak syukur nagi seng rilum ki HSPDP ki UDP ki kongres kini kita hato pilang kersannya ki kini ki syakri jongi ki bamenta ki wan le try klik apo ga ying gesem ga jingi ki liusha apo ga ying gesem penjob yangi ki sirlum yang penjob yangi dai mangi menyada nama taka kendau ka siap dai bangi menyada nama taka repat dai bangi banyada kaya dayu kita hato pilih yada nagawe ka parti shagawe ka parti hato pilih yada nagawe ka sarkar shagawe ka sarkar pipen bit ini pai ba man kapor ka jing penbit ka juk jing penbit kenmau ko kin sosial ka juk jing penbit kalale gone is gone non ne bariton ong tin pareng kalale kam juan pasu nang ne shakmat they tangka voice of the people party ka bomju thok kumba ka kren plak tar par wat gini ban support kum kini ki priu ki ba trang ban yalam yak jat beriu jongi don pat na pening jonga bat jongpi kita ki langyong kiba klaim kersian ya ka voice of the people party ubriu mangiu pai ba uba klaim kersian ya ka voice of the people party ulangat haka thup jong kinong thok kinong syukur ulangat haka thup jong kinong tu kinong lute ngong yepi namar bagini ki wan thok wan syukur degi kiwi political party ki wan man thok wan syukur degi SSPDP UDP Kongres hato kim thok ngin sei mata play partai sosial media pila thok sei ki nong yalam jongi kila matla ngong yepi uba matla ladau yalam ya uba matla kan poi sathliu poi ki jing yap poi ki jing mensau namar kata kadau nga kentu ya pi barakot ki kun jengka bri u nyotrep u nyoskum kan mau bahaya kata kan mau ka ka bangila syakur dit ba ngasngeu yala de ba menta hapo jaga jala ka jingi ngasngeu ba ka de ka dujok om ka beneng ngene benong hajingsha kene kari ka si jingi ka dei kum kari kanan kalau dap da gadut bekangap hangne la don ki siap hangne don umau hangne don doyong hangne don umosun hangne don ki wadut ki baper ke per hangne don ki krem ki kro ki ni kita ki baper baki we ki jela ki hap khamat sepo ke jela ke jigi ki wan ban jgo kai ki krem jgo kai
ki jaka jngokai ki bau blei ulabo ngongi pi kane ka rig jingi ka dei ka riganan ka bau blei ula penbyang nangi reng sedong Henry don pat ki bawan ban Lucia ban tu ban tim ban klong ye kani ka ri ka jongi ten namar ta ka dau ngongi pi nga kentu ye pi barokoi ki ne ki bala lek ai ki nek tabu paiba ki ba bun ki paiba ki bitar ye kani ka jingle ka jongi di ki we ki party ki lek prisna sa we ki party na we ki party ki kerennya paiba da kumwe ki lek pat da kumwe kane ka de ka jing thok ju skor im pek pek kemau ka jing thok kam nom don jingre bat ka jing sha ka jing dum kam nom don jingre bat ka jing shai ka jing stop kam nom don jingre bat ka jing be tangane khule shibon